Adin malas dang wan pai diam ka syongsuk syongsan ha ka shnong Sahsniang na ka jingklumar bat ka jingkan at ka balami na ka kam election district magistrate jong ka West Gentia Hills district ha ka shipotrik ulber arajar arpulai ula penmi ye ka hukum bala pynjynsur ye ka curfew me dalai kynta bat kani ka hukum kan ne tat hadu bala penbena de kumwei pa ka curfew ha ka shnong la pynjynsur na ka khandai beji minmet sha ka khatwei beji minmet ban ka san beji minstem sha ka saw beji minstem ka por pa penjari ka curfew ka long nadu khatwei beji minmet hadu saw beji minstem Shisho ha ka khandai trik ulber arajar arphulai ka borshnong jok ka Sahsniang e bat ka Sahsniang bi hapo ka dorbar pelun kila lum jingyalang ban penne ye ka shongsuk shongsan